kublay pi baro ngadi sherilin khongwar bat ngadon hangni ban pinte pi asia pi ba kata ka de ka khobor ka basno tana bha na ka banta jong pi wei pe wei ba kan sadan ka first online dancing reels competition ka blapanya da ka flim skap dia kaba kham so tanap chishu ka long ba film dan kam ban siep kata ka de free entry but ikinang job ru in sai da ka song pisa iki baning kong kin ai lai haja tingka ki ba ar kin ai ar haja tingka ba ki ba lai kin ai shi haja tingka but kan sadan ru ka consolation prize iki shpongon kata ba kin sai da ka free ticket ba kin yo ban page ya kan ka film skap apa biju cinema hall anda lapan mi ya kan ka film ti kiken don pila ban pa ka video jong pi tang hapo 10 minit bat ka bai kijing ruai pila banjet tang lightly na kini ka film skap Danken mo pimo yo tu skap Danken mo pimo yo tu skap utu sngai utu tbian utu wale besien utu sngai utu tbian utu wale besien du hey du em wo ang ya pa Pachanga ngayanga meling yu kharkaya te yong wadu kami skon han habuk chimkti wonto do ngawarap yet kau kiwi Kam aktor flim ngam nang reban le style la long nong kendong adon kam kentai la ngayong atbian ngam do jingkermen ya pakwa o manda u boyfriend di pila ruban pa ya ki video jong pi nadu ka khatwei terek u September 2020 but kan put hadu arpol terek u September 2020 di kijing te bakhamnya pila ban pun hakini ki number ki bangin sabu posta kublai shibun and all the best